Kat haduh mynta ngim tip haduh lano ka sorkar Meghalaya kan pynbna noh sa ïa ka tarik election MDC hapoh jong ki lai tylli ki district, kata ka KHADC kaba dei ka Khasi Hills Autonomous District Council, ka JHADC kaba dei ka Jaintia Hills Autonomous District Council, bad ka GHADC kaba dei ka Garo Hills Autonomous District Council. Uba bun u paidbah haduh kine ki sngi kiba mynta u la kwah noh ban wan sa ka election MDC, namar u kwah ba kan don noh ka synshar ka khadar kaba khuid hapoh la ka jong ka jylla. Bad na ka liang u paidbah ba bun u la pynrem jur ruh ïa ka sorkar ba la ïalam da ka NPP halor jong ka jingpynjlan jong ka ïa kane ka tarik election MDC. Namar ha ka jingshisha hadien jong ka election MLA ka dei ban wan shuwa ka MDC election. Hynrei balei pat ka sorkar ka pynkhreh noh shuwa, ka wan shuwa pynban da ka MP election? Bad kane ka buh jingeh hi ïa ka sorkar NPP. Bad ka dei ruh ka jingbym shaniah shuh u paidbah ba bun, wat haduh ka MP election ruh u Prah u la jop da kaba suk ïa kiwei kiwei ki seng saiñ pyrthei kiba kham heh. Bad na ka liang jong u paidbah ruh ki kyrmen ba ha ka election MLA 2028, u Prah un sa sar lut noh ïa baroh ki state kiba wit bad kah ïa u paidbah ba bun. Bad dei lyngba ka jingïatylli ki la pynpaw ruh ba u Prah un sa jop biang sa shisien pat ha ka MDC election kaban sa wan shen. Khublei shibun.